Te khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka por mynta. Te ngi hangne ngi don hangne mynta na ka kynhun jong ka Green Defenders, ka kynhun ba dang thymmai na bynta ban trei mon sngewbha ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka kynhun Green Defenders ngi wan ha kane ka por mynta ka long ban ïathuh bad ban kyrpad ïa phi kum paidbah ba ha ka 26 tarik ngi kum ka kynhun Green Defenders ngin pynlong ïa ka program ban pynkhuid ïa kane ka wah Nonbah kaba sdang ban jakhlia ha kine ki por mynta. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng hi ngi khot ngi wer ïa phi paidbah baroh kat kiba don ka mynsiem ban ïatreilang bad ngi kum ka seng Green Defenders ban pynkhuid ïa kane ka wah. Kin sa wan ha katei ka sngi 26 tarik ha wah Nonbah, ka por ban sdang ka long naduh ka por 8 baje mynstep. Bad kumjuh ruh ha kawei pat ka bynta nga sngew ban kyrpad ïa kito ki paidbah kiba shong dukan harud jong kane ka wah Nonbah bad ka wah Nondeiñ ba sngewbha ma ki ruh, ma phi ruh kumjuh ba phin ïa mih ban pynkhuid ïa ki rud ki tiar jong ki dukan jong phi. Namar ba kumba ngi ïohi mynta hi haba ngi ïaid sharum shaneng jong kane ka surok, ngi ïohi ba kito ki kyndong kynshrot jong ki dukan jong phi ki dap tang da ki plastik. Te kumta haba phi wan ban pynkhuid, phi mih ban pynkhuid ïa kato ka jaka jong ka rud ka tiar jong ka dukan jong phi, ym dei ba phin pynkhuid tang ïa jaka kiba ïohi paidbah. Hynrei phi dei ban pynkhuid naduh ki kyndong kynshrot jong kato ka dukan. Ba phin sei lut ki plastik baroh kiba don ha ki kyndong kynshrot jong phi, bad phin thep lut ki byrni, bad ynda la phi la thep byrni pat de phin sa buh harud surok ba ki briew jong ngi kin sa wan ban shim ïa kito ki plastik, kito ki ñiut ba phi la buh ha ki byrni. Bad kawei ruh ka jingshim bynta lang ka jong phi ban pynkhuid ïa ki rud ki tiar jong ki dukan jong phi kan long shi bynta ba phi ïasnoh kti lang bad ngi kum ka seng Green Defenders haba ngi pynkhuid ïa kane ka wah Nonbah. Bad ym dei ruh ba tang na bynta jong kito ki dukan kiba don, tang na bynta kito ki paidbah ba don ba shong dukan ha kato ka jaka harud jong ka wah. Hynrei pat de ngi kyrpad ruh kumjuh ïa kito ki paidbah kiba sah harud jong ka wah, ka mut ba don ka ïing ba ki sah sharud jong ka wah. Te ma ki ruh sngewbha ba ma phi ruh ba phin ïa mih, ma phin ïa mih ryntih ban pynkhuid ïa kato ka wah kaba don hajan ïing jong phi. Namar ba lehse lada kan don ka jingjakhlia kato ka wah, kan ktah ïa ka koit ka khiah ka jong phi hi kum ki paidbah. Te na ka liang jong ngi ngi don tang kata ka jingkyrpad. Te sa ïa kynmaw ba phin ïa mih ryntih lada phi kat ki paidbah, kat kiba ïa don kata ka mynsiem ban ïatreilang bad ngi kum ka seng Green Defenders. Khublei shibun.